Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. To pyntngen, to pyntngen ïa u paid jong nga, U Blei jong phi u ong. To kren pyntngen ïa ka Jerusalem, bad to pyrta ïa kaba kut ka thma jong ka. Ba la map ïa ka jingbymman jong ka, ba ka la ïoh arban ka jingpynshitom na ka kti U Trai na ka bynta ki pop jong ka baroh. Kawei ka sur ka pyrta, ha ri kynjah to pynkhreh ïa ka lynti jong U Trai, ha ri shyiap to pynbeit ïa ka lynti bah na ka bynta U Blei jong ngi. Ïa ka them baroh yn sa pyndap, ïa u lum bah bad u lum rit baroh yn sa pynsyndam. Te ka khyndew kaba khuhruh khuram kan sa madan, bad ki jaka kiba soh khruh kin sa jlieh. Hangta ïa ka burom U Trai yn sa pynpaw, bad ki briew baroh kin sa ïohi lang ïa ka. Naba ka shyntur U Trai ka la kren. Kawei ka sur ka hukum, to pyrta, bad nga la kylli, ïa kaei ngan pyrta? Ka doh baroh ka long u phlang, bad baroh ka jingbhabriew jong ka ka long tang kum u syntiew ha ka pyrtha. U phlang u ïap tyrkhong, u syntiew u jlop. Haba beh ka lyer U Trai halor jong u, da shisha u khun bynriew u long u phlang. U phlang u ïap tyrkhong, u syntiew u jlop. Hynrei ka ktien U Blei jong ngi kan neh junom. Khie leit kiew ma phi sha u lum ba kynjang, ko Sion, ko nongrah ïa ka khubor babha. To pynjam la ka sur katba don ka bor, ko Jerusalem, ko nongrah ïa ka khubor babha. To pynjam ïa ka, wat sheptieng. To ong ha ki nongbah ka Judah, ha khmih U Blei jong phi. Ha khmih U Trai U Blei un wan da ka bor bah, bad ki ksang kti jong u ka synshar na ka bynta jong u. Ha khmih, ka bainong jong u ka doh ka don bad nga, bad u, bad ka khusnam jong u ka don ha khmat jong u. Un bsa ïa la ki langbrot kum u nongsharai. Un lum lang ïa ki khun langbrot ha la ki ksang kti. Un rah ïa ki ha la shadem, bad un ïalam suki jai ïa kiba dang ai buiñ. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 18, ka dkhot 12 haduh ba 14. Ha kata ka por, U Jisu u la ong ha la ki synran, kumno phi pyrkhat, lada u briew u don 100 tylli ki langbrot, bad kawei na ki ka ïaid sakma, hato un ym ïehnoh ïa ki 99 ha lum ban leit wad ïa kaba la sakma? Lada u lap ïa ka, shisha nga ong ha phi, un kham sngewkmen ïa kane kawei ban ïa ki 99 ki bym shym la ïaid sakma. Kumta, kam long ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng ba iwei na kine ki barit in jot noh. Ka Gospel jong U Trai.